Te ngapan don kam da une u crochet hook uba san bar une uksai uba unumbar besau mah kane uta medium weight. Te pila ampun kam da uno uksai ru bapidon. Wei ar lai sau san Henry nhau fra kendai shipau cutway. Une bu cutway un longkum u single crochet uban nangkong te ha une uba shipau ngim don kam shu ban na single crochet I une ha une uba ar prung u hok pidon ar terli berlai bero ar tu udah single crochet. Te hang ne biang phim don kam ban sim ksai kum nem hang tu sim ksai pelat. Te hang ne kayeng ko babut sim ksai pelat. Kini kita ki single crochet mah. Ubu khadu hang ne kum tu kane ka row ko banang kong jong u single crochet te ban sedang ye ka round ko ba ar chain iway une u chain iway un long kum u single crochet u banang kong tengim don kam suban le single crochet ha kane ka yeng ko banang kong ye ka tu hak ba ar tan uksai shim tu pelai. Ngin prung uway single crochet haman leki wei kine ki stitch nah. Te hakane ka round ba ar u single crochet u khadu jengi undon ha une u chain hang ne ma prung ya u crochet jong phi hang tu sashim uksai sashna single crochet kum tu around single crochet kalong kum ne te ban sedang biang chain iway ya kane ka banangkong hak ba ar pek kum ne prung hang tu ngan sepen I biang I phi hang ne.
dangi nyau ngidei bandon bet kaju ka nombar naduk nang ne basdam bat haduk kene ke bangi tre haduk mentah. Te ngin nyau hang ne. R bet mah une du we R lai sau san handriu nyau pra kendai bat shipau une u chen iwei hang ne. Te ban continue biang gin lek kum ju hi haduk pindayo ya kata ka e ka ba pikwa mo chen iwei pai e kene ka penangkong lihat ka yeng baar lek kong tu une udai u single crochet batang kum ne ngidon kamban repeat lene ban penbut haduk pindayo ya kata ka jingjrong lene ka jingyar jong kata ka jingthan jong phi. Telada pikwa banyo isu ya ki video hikai crochet kumnes ngubah subscribe bat sa share lem ya ke video bat ki paralok jong phi ki bakwa ban le crochet mo kanang ba ke video jong akan poi sha ki babun ki badon kam ya khane khajing hikai ya pikwa pade ban nang kum no ban thain double crochet sa klik ha ka end screen jong kane ke video mo ta khuble shibun